Kane hi ba nga kyrpad ïa ki ba kin, hashwa ba kin pynmih kum kito ki khubor te ka bha ïa ki ba kin sngap shuwa ïa ka sur jong paidbah kein. Namar ngi ïohi ba lehraiñ kat ka Synjuk ki Rangbah Shnong kin shah kynthoh ha kiba bun ki bynta te ka kam sngewtynnat. Te ka jingpyrshah jong kiwei kiwei ki rangbah shnong ka dei kaba shong hok shong nongrim. Namar ïoh lehse ka dei tang ar lai ngut kito ki Synjuk Rangbah Shnong. Te sa kawei ruh kumba ka paw, ngi ïohi ba kito ki nongïalam jong ka Synjuk ki Rangbah Shnong ki dei ki nongkyrshan ba radbah jong ka NPP. Te na kata ka daw kam ngim don ka jingartatien ba ka don kaei kaei kaba sha lyndet. Namar ngi tip ba ka sorkar ka wad beit ïa ki lad ki lynti ban pynpjah ïa kane ka issue jong ngi. Te ngi ainguh ïa U Blei ba mynnin ngi la ïoh kum kato ka khubor. Te nga tharai ma ki ruh kin ïa sngap shuwa shiphang. Te tad haduh ban da pynbeit da kumwei. Tang shim kata. Em ba ka jingmih kynsan kynsan ka Synjuk ki Waheh Shnong Jaintia ban pynphiar ïa ka jaitbynriew Khasi Jaintia. Em, kan ym ktah, kan ym ktah kato. Nga kumba nga ong ïa phi, kato ka dei ka Synjuk jong ki tang ar lai ngut. Tang ar lai ngut kito kiba don hangto. Namar kiwei kiwei ki rangbah shnong ha ka jingshisha da dei ba ban ïa rai lang, ki la dei ban khot lang. Namar ngi ruh ngi don ki rangbah shnong ha la ki jong jong shnong, ngim don jingtip. Hynrei kato ka dei ka jingleh jong ki marwei lane ar lai ngut. Hangto.